Hublay yepi baru kini gilong kubor bam taksni. Udukhat barim jengka Raja Sabha WR Khaluki ula ong ba wat labun ki polisi jengka sorkar kilong ki babha bar ki bala thau bhan rei ka jing e ka bakham he ka dei ha ka jing pentrai kam ho ye ki hamadan. Habakran chulat pathai kubor ha shillong ka sni palei ukhaluki ula ong ba ki polisi kim dei ban sa atang ha ki kot ki slana ki office sorkar rei ki dei ban poisha ki patba bar ai jing mentoi ki tu ki bala thau ye ki. Ula banjur ba ka jing pentrai kam ka babiang ka long ka badan kam e ban penti kana ba ki program jingerap ba ki skim penroi kin poisha ki nong shong snong ba kin kentiu ya ka jingyo ka kot ba ka jing im jongki. Ukhar luki ula kren halor ka jing don kam ban yada bat penne pensa ki tien ten rai ber ki riti dos to trai ri ula ong ba ka long ka ba kong san ban nang penroi bat penne ki tien ten rai knang ba kin beteng ban im pateng la pateng. Habakran syapang kesensyar pait ba ulo ong baka demokrasi katri kam kat kum kamon jong ki pait ba bar kinong mi khmat bala jiet ki ban trade ka jingkit kli ban wengi ki jing e jong pait ba om ban bot tang ye ki jing mentoi simet ni san hima sima sigan ipi intai ngare siki ngong kebiang ke polisi jong pi kebiang hare go to the field kumno ki implement te gila anam la implement ni ke polisi namar nang te ke kebiang sudah ge hare hang ne kumpun omon mar ngade no hikai college kebiang itu polisi hare mata lagi college ki implement ki .com no hikai kim siu de private college kini ki private ki deficit college kim la ban siu nang no kan wan ke pisa ban siu ki te central government ke dei ban tip ni kata ge kumpun ong phin ong khela iyo tu pisa klem identity dei te kata go ngi kren te khaddo ujuba utu minister education of state ya tangai kendo yu ngai kendo mar khaman ngong si your even in parliament I did say that this policy is very good but implementation part of the policy you have to see to it kata ga ngong fi ko boki le to NGT jongki kiban the in paper is very good have implement hang ni pat how it affected the family film like pe pi policy phile kadai ban long kadai ban yarap ya kita ki ba trek kata ke polisi ga ba kata kata ke polisi ga kata ga ke polisi ba trek kam hari tang suyo right tip ba yap im tip kumnom ta kamlong pi ke long tang ga ni apar banga kren kan ma bha comments jong vice president nor vice president udai ben kita na du to par udai na sau vice president se ong bai ong banga kwa ba si sin ka si ba borok ki MP ki ban state jong ki kin kren daga ktien joki tangong user na sultanat bahai ki jing ong jong meh por mo kren hare ki tip sar ngong menta we are more than 50 years as a state we are a state without a language the until and unless we recognize language jongi tangka tagen yin yo bandra hang udo ong ya you're very right na sapa speak to you am voice deling punyo biang kito oh you're very right tarik mentala ko porang kren 22 mentala south nem te ngai iba amit sha ula kular mo I just hope ba ka tu jing kular kam dei pun be election te ngala do kular te kamut kam pet bukan terikam gai dei ban kular pun be election gai what is democracy democracy fight ba what is fight ba kamut numbers ngong phi meneng dang ong ba small issue post vice chancellor laingot ki MP ngi tho ki thi ngi le ya kren laingot andrei nobody listen te lada yo hi ban pha khasan ar phok MP man ong phi bangi ni yo khasan ar phok MP hagni coalition government would have been different kumbulong naidu kumbulong Nitish Kumar ni long kumta